I believe have the mana ke jing Blei pi sejesin yang ya baro kiba pet ye kene ke video pila I ke kerting jini kubor te kalong shishan em bau Gideon u yo I ke khmar Blei ngin pule ye ga kitab nong bishar nong briew ke khot ke ba nedo khot ba khat we le de pule ngim don por ban pule ke to bro ko ngan shui tho ki ke khana kene de ke por jong ke jingsha ban ben jong ki khon Israel ha ki we pat ki jaj briew hagani hagwede bagni ke por jong Gideon ke ban ben ye ka de ki jaj briew median ki nong median khot khawe ko onda kum taw angelo trial lo wan ba lo shong hapo utaw ding sning ubaha opera ubadei ya u Joash unong abiser kon jong u Gideon udang shoko haga jaka kem umso ban bore ye u na ki median ke jinsha le ben go khraw ne por but ki Israel ki perri na khmat jong ki Gideon na ki median but haga ta por te haga kum ga ta por u angel try one ho Gideon pli dang kem umso haga tliu kem umso bo de re yela de na khmat jong ki median de bakum ga ta por one angel try but Ukraine but u ter bor ong khmi men long mamiu nong pelaj em ya ka jaj briew Israel but ban pelongkot ke khana u Gideon sola ngai ba udai ma u te hadin gatu kani ki Ukraine baru Gideon u ong yu tau ngan puli mangapi u ong yu tau angel ong kumni ngin puli thot bukan riu okay ngan shubatai yok Islam ti u Gideon ula hadin bekila Ukraine u Gideon u lej shepo ka Bible kesi ka bathamai ka ong u lej shaying ula walam yu kupu bakhlem thiat bat walam yu urur kat bat kado blang kon blang bat kaserwa ka bolo shed nanta wanra ye ka ha unne umtib bode angel u shumut bode u briew jong Blei lene bat u kam yu baru try kene tin try kamot hagato ka culture hagato ka dustur hagato ka ya hagato ka por you know u briew jong Blei lene ya u briew ba don ka kardan ka bahe kiji ong konrat lene utra lene kata de karukom kren karukom address jangki bar u Gideon ro khot u address you angel kum utrai but kani khtin try ka bo Gideon u address you angel kade Adonay ngin pule naga Bible kasi Gideon te rung shepo ba pon kre yo kon blang but yo pustang klem thiat da sheep epa upuro shi epa upuro naga Bible kasi ka bathamai ka ong kumba shi pau kilo so shi epa kamot shi pau kilo te hadin gatuk ani por ba ulawan berra da ga do ba ka pu ba klem thiat ba ka sarwa wa angel traul ong uban bo ya ka halor to mau siang yo pu ba ya ka do ba the ya da ga do da ka sarwa bat hadin bo Gideon le kumta u angel try ula shim yo ding du bo bat na khti chu u pendai ka do da ka tru jong ka ding du babul ka ong ka ding kala pluk kala me ha da ka mau siang ba ka ba me ka ha da mau siang kala ba me ka do bat u ja no baru ni u angel juntraru ja ha da ka por tat hado ka por u Gideon umti baru angel marsen ja kumta
hang tahi u Gideon lu sngoto ba pleng menta u deu angel jong trai ngan pule ya ka okay ngin pule pi okay to ngan puli naga Bible pareng namar gada ngan puli kedai ka kam sutanat on puli Bible kasi nama Bible pareng mar clear pa haganong ba briew jong kitab no bishar gad khot ke ba arpo ar Gideon lo sutho manta pleng bo de angel jong trai de hagata khalimat bo sutho bo de angel jong trai hana bo lo ong hinek tinong alas O Lord God. Alas, O Lord God. Ngan puli na Bible kasi kong kumno. Oh, sorry. Kod arpo kong kumni. Tihe bo Gideon sutu bo long. Angel trao Gideon long. Wah. Utrao bo Blei. Namar ngala yo i markhmat yo angel jong trai. Wah. Utrao bo Blei. Alas, utrai yagado ktin trai la ktin trang to gade Adonay atrau Blei hang to gade elo Yehovah so atrai wo Blei ulo ong ini ktin ong ngala yo i yo angel jong trai markhmat kene gade markhmat kene gade ga language ka jong ka haga testament brim haba ki briew ki yo angel jong trai kene ktin markhmat face to face ngala yo yo markhmat balai don kaman ong markhmat namar bahaga to gopor ki briew ki ngai bo lada pi yo angel jong trai mu pi yo Blei nagtagda u Gideon nagtagda u Gideon sunabon ong ngala yo ya u angel jong trai markhmat balai haban mention balai haban kedo balai haban ong yigni khtin ngali yo ngal tra markhmat namar ka don ka rukom pyrkhat haka dustur jengki ya rukom nget jengki rukom pyrkhat jengki haka to kai por kade ba pimla ban yo ya ga khmar Blei ngala ong me haka to por ban yo angel jong trai kade ke jing yo trai ban yo angel kamut ban yo Blei kata gade gurukom kata gade gurukom pyrkhat jongki briew to por now kitab Exodus kolong pulai ngat khot arpo ngin puli Exodus kolong ba oh no Exodus kolong ba pulai gat khot ka ba ngin puli khot ba arpo kene gede jing kerpat jong u Moses yo u Blei bu yo i ka burom jo atra tu penihinga ka burom jo me pan pelkor khana u utrai u lo ong menam yo i ka khmat janga men yo i tang men yo i ya ka ne ka bana shaden janga hare menam yo i ka khmat janga khot ba arpo ong bar ong menam yo i ka khmat janga menam yo i ya ka khmat janga namar omdon u briew u bala ban pej ban yo i khmat jenga ba buun im omdon u briew bala ban yo i khmat jenga ba buun im to nang no Gideon yo ne ga idea ba ong hakmi mentang yo angel jong trai markhmat na bale don kamano markhmat namar ban yo angel jong trai ban yo ya u Blei kata gade ka jimut jong Gideon ban yo angel jong trai kabut bo yo trai bo yo Blei kata ada ka jimut jo re ngini puli kham sirum ko ongkum no gad khot ka ba arfulai ko ong ti utraul ong hu to longsuk mami wat ship ting menom yap balai u sngap ha ka Bible ko utrai ti long hu to longsuk mami
utrai te long Blei utrai ayu utrai uklem wan utrai ubangi pyrkhat mentah bangi pele babul utrai kemot ngi pyrkhat bade Blei hari hakan ni ke dekot utrai hani ke dekot hang ni utrai kemot ude angel hello utrai lo ong ha u wat la gani ke ktin trai hang ni ke de Yehovah le ne Yehovah okay namar Yehovah kemot ngimut ba ude Blei ka ke kreteng jong Blei Yehovah so u Yehovah uba keren bat u Yehovah uba keren u ya Yehovah uba keren u Adonay uba keren bat u Gideon hang ne ude tu angel dang hagad kot ka ba arpo arkong u Gideon lo soto ba ude angel jong trai ti u trai ulo ong gamut une angel ong menom what shifting menom yap balei don kam yo ne angel ban ong yo Gideon what shifting menom yap namar u Gideon u shifting yo bu un yap mantabo ula yo I ya u angel jong trai balai daga basu yo I angel jong trai un yap namar u pyrkhat ba uba yo I yo angel trai kemot u yo I yo Blei u Blei ula dep ong kita Exodus how Moses am don way u briew ba yo I ye khamar Blei bon im ba un im uba yo I ye khamar trai un yap ta ga de gor kom pyrkhat jong Gideon so mentau angel tral wan Gideon ye keren bar u but hadin bolo suja jar gum to u Gideon so to bode angel try but naga ta daw sunam dong ngala yo iga kama alas Lord my God ong wow angel wow u trabo Blei junga u khod yo u trabo Blei but u try u ne angel ong u menam yap kemud Gideon u bepli pyrkhat bon sayap menta but namar ba u angel tra ong menam yap bot ong kalong to ka jingsu kalong yeme okay gad khot ke ba to long suk mame what shifting menam yap ti marsen ong gumta to long suk mame u Gideon ulate ya keduan hau tra hangta bot lo khot ya ta ga keduan Yehovah shalom hadu kene gesngi kemud haduk ke sengi batok ya gani kitab non bishar la slem ba slem san so la khori da jaka Yehovah shalom gre kemud jingsuk so Blei jong ke jingsuk Yehovah shalom now ke pon ke bangamut ban ong pi gre gani ngadang siang iki nongrem ban aji ka yepi syapang la do Blei lada ko hukum kampan kesan yeno no Blei ayaka so kathong jong kane gi jingka kade bangan hikai ya ka next part na ta ra ngo shwan ni nge shusiang yakine ki nongrem u Gideon u khot ye u utrai okay u khot u Yehovah umut baudu Yehovah hare us ngotu ru baudu angel jong trabat u Gideon u pyrkhat u Gideon ngai hado ko por u ba yo I angel trai mo yo I yo Yehovah ngai kashat jishai ngin sekendo ke wepat ke video